Hadin bang apply ya kubai video shpang jong iba Richard Diuso I missionary na West Kerbi Anglang ting la I babun ki perlok ki bakwa ban tip company ashpang jong I ba den ta raw ngaru ngala shimkia ban ngala phone ya iba Richard ba in ba Thailand mo company kanang bagi pai pa kin sotu namar ha ka video ko baning bang apply bun ki bab sotu ya kai ka bai ba ikwa ban keren Raymenta yang ilasen ni ko video but ngai ba lada ki ba kin sngab kin kam sutu kam ba shpang join ba tiuso ba lada pi pai le hado bakut pin shem ba shwa ban kut ni video kadon ka kantin ka bekren shpang kon join ko so snai ba mo ba ngai ba pin sngab lut mo ya ki kantin join ba ha ni video ko le shibon ko le pi ba Kasasisin pat nga suban ay kublay pi ki paralok baro kinman ki paragi nga kumba pi layapun nga bun sin bat labun ngut na keleng saudong ka ri khasi jaintia siri boy siri war ki balang ba fer nang tagidon ki pastor nang tanong ki bakwa yang abangan ay sasisin pat ka di syai ba nakabenta ka kabang alamat nga siyam makiniki singi ki badap te shwagata ko apni thu ip na marbun na ki ba page ni video ki kwa ban yu ilok kwa ban ki khun yo ki perkhat ba ngam don khun te ini di ilok jonga I ba sisa walang nanta ini di khun I ba he I alberin walang I ba pila ju yo po ka YouTube bila ai ke jirwai bat nang ni sikmat indang asyusyu ke jirwai nanti kini armut ini Stalin ini itu Elizabeth bat ini di Naomi te kini gilong sangut kini gede twins armut te to kata de ke jeput itu ke dengar boleh sibon ka kabang akwa ban ni kren galong hakanika pol kalong sepang kabang nga siyam kabang nga mat hakajing im ko jonga ti kamang bakin kam syai ba bakin so tu ba kwa ban itu ip ba kumne ngadei nang tai na po saru blay ngadu udkhot jeng kabalang Presbyterian na Sorublay idan ka district Kedem bat ka Presbytery mi riboy mingi Presbytery te ngatre laga jeng kabalang kum uwe ni kinung ya tre lam kam go yung try kung urang ba balang hadu kapor kabang don senehi wis tamang taus nem nga kumyo siu banlay namar ba ngasngo ba kamdan jimut yang ala dengan sulong tang kumurang bapalang dengan namlak bantre la kadang kebalang pan ka ngamdan ngadon sini ti kata kede gaji itu jenga ngade udkhot bapura jong kabalang Presbyterian ti kumlo ngapoy hang ni pan kelong ba hoit hadu nadu usnem arjar khat nyo ngadon ye ka ministry da silong ka bangi ai atai pori boy ka bang ai ka teng ka Love Riboy Ministry te yakani ministry ru plus sengi da uliru we ne ginong seng jongga ne ka ministry ka New Life Ministry wadi ni shek ong u Uncle Miller te kumno ngapoy yang ni pade ngapoy yang ni pat kalong ba au arajar khat pra ini Uncle Miller ilawan banyak kendu banyak siam yang ibat nga tai Sorublay bat ilapan pau ba ikwa yang bangan don ibet yang bangan trekum missionary hangde halang kasya ba kabamut kani kedi ke headquarter kejaka pedeng kejaka ke bangin sa bat kedi tre kelong hakibabun telikisnong Hindu kini Karbi lagi jong kijat menurut Karbi ki Hindu kimde Pakistan ti babon he kisnong ti kilong gibampalong Pakistan ban ilaban ong ba po kani ka subdivision Hamran subdivision ki babon he ki Hindu te bakadero atat kejaka ka ba etam
ban yalap ke gospel lane ba kini ki hang hari ni ong kini ki karbi ki mikir ki bom palong ke stan ni ong ki hang hari ba kini ki brio ki ba ba ban kelalong ke stan te hau alajar khat pha nilami nang tai ke sipu tarik jung bana April ban nilawan bat kalong bang join ni ke tahi ka sipu tarik jung April ma join ni ka kam ku missionary yang ni ten rei nadu ule usnem ajar khat pha ngam simlayo ban trei sia ka mission field namar ndang la poy ni nga siam ba sibun ki kam ki bangade ban trei ki bangade ban le kum hakaba ni snai ko wi building ha ban long we ne kinong yarap kum u helper nang ta pade ki per ki dan ki ba he ki per ni ha ban pu ni ha ban dan ni ha ban trei ni ha ban ta mang ba dilok te ka siam jing yang abang le sia kini ki mit sini ki snong ni ki chaka jong ka mission field kum tangam yo ban le khambun ka por nga ha ban pelut hang ni po headquarter ti nang ta ni ngala ban le tang ki kuma ka si tho ding bat ka si ublei te ka si ublei khambun ni kidon ki program sa kasi jaintia kidon ki program sa ni po karbiang long ki balang ki fair ki kwa bat ki khot ya ka ban yo ban ya selok bat ki ya tir ki dong play te data hadu usnem ajar aphuwei bangayo ban trei lai loit usnem ajar aphuwei par sisnem bat kambon ka por nga pelut du bat kini ki hindu angte ya ka ban yo ban ya don bat ki ban ya selok bat ki ban ay tin ki dong play te nang tu pade ngalahap ban beteng biang ki jing trei ki dong hang ni apo ka headquarter ka bangadan kumbang aju trei kam misteri ban ki kam bat hadin ka taru ngalayo ba kilat bu ringa kung we na kinirap kam ka school wala kam don ka tulok trei ka kami ka school ki ai nga trei nga yarap kung uta missionary ti kalalong sisa ka ba susi yang nomor belai nga la duai ublei bang la kentang la di bang tre ni ka kam ko ublei re ngam yo ba tre pat kum bang kwa ti ka sa tang ki jing duai ki bang nga duai ublei kum lu un le na ka banta ka jing trang ga mesin jong anam ta kini ki mesin ba kodor ti hoi kum long menta la don sibun ba ki bela kwa ban long kistan wat la don lu ki bela te kum menta ini iba jangan yang bidiar I'm sim nga sukmen sekali ngayo parlok ba nga haruk ngala ban ong ba ngala ban siania ba sukmen sekali nga duai bo blen kerku na kamenta jong pi ba kayin kasal ba jong pi te menta ka jeng kali ka ba kibriu kila kali nga kalong kumlu pinle pat nam ta kini kim sim ba kodor te kata ke jikli ke jubab kolong nadon hang ni nganom kini ki mesin ki bakodor ki belawan show try gula persyang ban jalong kristan no hoi gan prenjo ki ki kendu sibul ki jing hi kini ki pisong thu ba ki hindu panok kristan kolong bat ko mau mene ba kini ka west karbi anglong kini ki jaka hang ni jadi ke bada palat tingam kwa ba le thu sibul ke gidau tenrei kini wei gelong ba kawin kita kadehi ka jing klan yo gini ki kenun shitniam mi omo kini hindu ki ba kwa ban penek pensa ila ka jong ka jinget ka jong ki te kadon lu ka jing khanglat wat nak surkar asam lu banilap pai ba itu gospel tenrei ka kam ka jong ka loma bandrung sikiying isem ki blok ki jor ki pendu bat ngayo la di ban pelong ngelayu ban pelong lai peli ki kusit ini sana unis nam ada lai teli bat kata kalau jika Hindu te ngelayu ban pelong pade ki yang mane ba fair di balang kenun balang aku bagi don Hindu kawan sikini ki seng te ku magalong imenta kalau ba nganom la suban iki ngan hak ban tray ngan hak ban don bat ki le kalau kum luru Leto boleh utip pat nam takani next scam ba pengkat kerja kesan lem gudung pi giji duai boleh no takam kedang bun ba hang ni
Dari England kiba nek ban tray nomor kalong kiba iki ba kin tray hangai nga snow ko way ba kabadon kam kalong ba habang ilong kinong tray kung missionary lan kinong tray ka kam ga jong blay kaba kongsan kalong nga banyo shwai ke jing ki jong ki te nga bonsin nga ni ti lang ba pindup so ku ti para bangay ga kam gum kinong tray nga habang alay siya gini kijaka Hindu habang alap iki berkies naying kietap trau kietap tu plang nga kiu lang ngale lang ringam lang tang mangan yo bani syong kai lang bat ki gila so tenat ki dokumen ti nang tu pade suki-suki ngi kendu harum maneng ye di syang ye di dot katui ka pelong iki bekisung ki bat kedon ka por khot sung ba pat ka ying ka jong ki bangan lek panwan ti de kata ka daw ko bangayo banu lai lut ni kong lai lai ti mio bandrong ngalik begini gerang ba nang ni nang gisnong ki syong ki trai ki syong ko yang ikang yang bu berenda syong berenda kim kren ti hadu kata tendeng ai ulai ba mitapat beli kalan ba ngayo bandrong ki sembat ko wi ka bang sakana kelong ba don ko gisnong Hindu ko mengitip ka sajing ka sacheng boy ketemut ka di gisnong ko ba ki syong tan ki Hindu sudah sacheng boy te kani isnong galong bala perking ma banlong pelong inu nu gijelam rei le sepin su kelangan itu pi bah kata kesnong ni layo ban pelong ni kuset gijelam bat hak ba orang ba snong ula ai gi kren pedang so bah bat gi sneng gi krau kum kita ki gi lek ke jong blai la pelong ru gini gi join service gi balang ba per dokumen bagi bang akan mau nganong klet bau nu snam beladat ni pelong ye wei ke kusit halong pai akaba ki kaba chairman jong kata ude channel secretary jong kabalang katolik jong kini tan sane u chairman no tau secretary pade jong kata jelam ubangi pelong ude secretary jong kabalang baptis ki CNI barong ye trailang kawai tang banyo banwanra ye ki muslim ki bakodar syau Jesus Christ te hangnu ngan yalami gili ki muslim ladanga ngami no nang ni ngasu kitram na kapta jongki te de na kata daw ba ublay labu po jangai ka muslim gi sokya ngan don bet hangni bana kwa ban yu i bo try ut pendap yala ka jong ka kam ka bola khot inga ngalong tang unong tray ubarit ban yu nujor bat kiwi pat la si kinong tray ba kraw ublay la khot legit iki te pedeng kat kani ka jing tem jong kini ki chaka ki wongi onggi ki bedang long shra de shra ba te kalong syak ba yang abangan suong kumni bangila ban seng balang le ne bandek ni utai persyak ba ki Hindu kini ka surga asam le kuntan de ka bangala ban le kalong ban yalam ki syak itu ki balang ki baratan pa te pra bangai wat ino yang to ye don kan ba nga ki jing duai ki jong pi don kam ki jing duai jong pi don kam ru ye ke jing ai men sim ke jong pi pila ban kol yang pila ban phun yang ban ai men sim lam ki babun ki benta da ka ba pi pan na ini iba yau number phone ni jonga i sabu akan ka video pe sayu i te duai lam da ki khun ki jonga oi ka kadang duai mentaru nam ta ini khun jonga bapli kapor bi ruai la i tu video mensuai isi ruai keleng hi but niyo ka jingtam ka gitar ka bala ai dengan new life tenrei masusi kalong ka kapor ba laweng yang wat ya ta ka jingtam ko kun yang ka penukam ka kini no te kini ka wei ka bangadon kam akmat te to blay ngai un le nam ta ka new yu i ka jing anut ka jing trang ka jonga te nasukmen yo try wa kular ba usa ai kata di sosial jonga te kublai sibun ye pi ki para bangit be ki badan seselong ki badan si tanjang tia beton seri boy seri war ki bala no siang ada long jing ai barit ni kraw kublai tip ye ki jenam kan ki ye ki ai ki jong pi kublai tip hamnu ban lek peluan ni te